Khublei ïa phi baroh ki viewers, sa shisien pat ha kane ka video ngan wanrah ïa phi ha kaba ïadei bad ka jingïalehkai football team kur kaba la pynlong hapoh Nongthliew, Eastern West Khasi Hills, kaba la pynïaid da ka Raid Jingshai Sport and Cultural Club. Bad kane ka final team kur yn sa pynlong ha ka 22 tarik bnai banyngkong 2000, hangtei hapoh madan Nongthliew mo, kaba don hapoh Eastern West Khasi Hills. Te nga kyrpad ïa baroh ki paidbah jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia, lada phi dei ki riew ïeit football, wan ban kyrshan ha katei ka sngi, namar kan dei ka jingïalehkai team kur kaba itynnad haduh katta katta. Ngim pat tip mano ban sa ïakhun, hynrei kaba la ap ïa ka final ka dei ka team Kharkongor mo, ka team Kharkongor, ka kur Kharkongor ka la ap lypa ïa katei ka finalist. Hynrei kaba ngin sa ïoh mynta ïa ka second semi final kan dei hapdeng ka kur Kurbah bad ka kur Khongsit. Te kawei na pdeng kitei ki kur kiban jop ha katei ka sngi, kata la 15 tarik, kin ïoh rung sha ka final bad kin sa ai reng pyrshah ïa ka kur Kharkongor. Te nga kyrpad ïa kine ki kur baroh, la phi dei kino kino ki jait kur, lada phi dei sha kita ki riew ïeit football, wan ban sakhi ïa katei ka sngi, namar kan dei ka sngi kaba itynnad. Bad ha katei ka sngi kin don ruh ka lucky draw. Bad na jong katei ka jingïalehkai kin ai ruh ïa ki jingai sngewbha sha ki paidbah lyngba katei ka lucky draw. Ka lucky draw kan long kumne, na ka bynta ka first prize kan long 3 lak tyngka, second prize 1 lak, third prize 1 lak bad fourth prize ka dei 50,000. Te ka dor jong ka tiket na ka bynta katei ka lucky draw ruh kan long tang 200 tyngka kawei ka tiket bad 503 tylli ki tiket. Bad ha katei ka sngi kin don ruh ki actor, actress, lane kita ki puron lane kita ki tyngshop kiba wan ban pynbyrngia, khamtam eh ïa kitei ki comedians napoh Meghalaya kum u Madiang Marongbah kin wan ha katei ka sngi ban pynbyrngia ïa ngi u paidbah. Hynrei ban wan sakhi na ka bynta ka jingpynshit pynshngaiñ lane jingkyntiew jong ka Ri Khasi jong ngi ïa ka kam ïalehkai, khamtam eh ïa ki khun samla, ïa ki hep ki barit jong ngi kiba nang kwah ban kiew sha ki kyrdan kiba shalor. Tang kata hi, khublei shibun bad wat nym klet bad ban share, like bad subscribe na ka bynta kiwei pat ki khubor ha kaba ïadei bad ki khubor jingïalehkai. Khublei shibun.